Ka jingpule na ka kitab u Isaïah nongïathuhlypa, ka lynnong kaba 26, ka dkhot 1 haduh 6. Ha kata ka sngi yn rwai ha ri Judah ïa kane ka jingrwai: Ngi don ka nongbah kaba khlaiñ, u la tei ki kynroh bad ki jynker ban ïada ïa ngi. To plie ïa ki kherdop ban rung ka jaitbynriew bahok, ma ka kaba ngeit sneng. Me ai ïa ki ka jingsuk kaba janai, ka jingmut jong ki ka skhem ha me, namar ba ki shaniah ha me. To shaniah shi junom ha U Trai, naba U Trai u long u mawsiang uba neh junom. U la pynhiar shapoh ïa ki ba shong haba kynjang ha ka nongbah kaba kum ka khun. U la pynthiah ltoiñ ïa ka haduh khyndew, u bret ïa ka ha u puipui. Ki kjat jong ki baduk, ki jingjam jong ki bakyrduh, ki kyrdem ïa ki hapoh kjat. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm 118, ka dkhot 1, 8 haduh 9, 18 haduh 21, bad 25 haduh 27. To ainguh ïa U Trai, naba u long uba bha, naba ka jingïeit jong u ka neh junom. Ka kham bha kaba shaniah ha U Trai ban ïa kaba shaniah ha u briew. Ka kham bha kaba shaniah ha U Trai ban ïa kaba shaniah ha ki syiem. To plie ha nga ïa ki kherdop ka templ, ngan wan rung ban ainguh ïa U Trai. Kane ka kherdop U Trai, tang ki bahok kin ïoh rung na ka. Ngan ainguh ïa me, ba me la jubab ïa nga, ba me la long u nongpynim jong nga. Ngi kyrpad ïa me, A Trai, to pyllait im ïa ngi. Ngi kyrpad ïa me, A Trai, to ai ba ngin nang manbha. Suk uta uba wan rung ha ka kyrteng U Trai. Ngi kyrkhu ïa phi na ka ïing U Trai. U Trai u dei U Blei, u jingshai jong ngi. Ïa wan procession bad la ki tnat dieng shakhmat haduh ki reng ka duwan. Ka Gospel katkum u Matthew Bakhuid, ka lynnong kaba 7, ka dkhot 21 bad 24 haduh 27. Ym kat uba ong ha nga, Ko Trai, Ko Trai, un rung ha ka hima bneng, hynrei kito keiñ kiba leh ïa ka mon U Kpa jong nga. Namar kata, jar uba sngap ïa kine ki ktien jong nga bad uba leh ïa ki, u long kum u briew uba sian, uba la tei ïa la ka ïing halor u mawsiang. Te u slap u la hap, ki wah ki la shlei, bad ki lyer ki la beh, bad ki la paswut ïa kata ka ïing, hynrei kam shym kyllon, namar ba la tei ïa ka halor u mawsiang. Jar uba ïohsngew ïa kine ki ktien jong nga, hynrei u bym leh ïa ki, u long kum u briew uba bieit, uba tei ïa la ka ïing ha u shyiap. Te u slap u la hap, ki wah ki la shlei, ki lyer ki la paswut ïa kata ka ïing, bad ka la khyllem, bad ka la jot thiaw. Ka Gospel jong U Trai.